Good morning. Hakane ka step nga pediang smubhaya pi baro. Kibapet ya kane ka online program ka belapenbet da ka jeseng khna jong ka balang Presbyterian Nongthymmai. Nga pediang smubharu ya kinonge bynta baro. Haga kerteng ka bathiang bat ka badon bortam ka jong u Jesus Christ utrai jongi. Ti shwa bangin ya shakmat tu nginya pendem miladi ha ka jingdwai. Guk pa jongi ba beneng. Ngidap da kajing sngongo ka ba kraw yami. Ba me penla yangi bangin wan bendem haki selajat ki ba khoi tame ki jong me. Hakani ka step ku try ba pa. Ngidon ka daw ka ba kraw ban aingo yami. Ya kajing don rengkat ka jong me. Leng ba ki sngi kajing em jongi ba ro par. Atrai haduk kani ka klip mat ka ba mentah. Ngiyo ban pendem yala dia ban syakri yami. Don rengkat bat ngi. Bat baro kinongi bynta kani ka step ko kenrat. Bakin ya bynta ka ban syakri ya me ban saki ka kerteng ka jong me. Men penyait ruk me da ka boru men sim jong me. Ya ka program baro naduk ka sedang haduk ka bakut ko kenrat. Shimti ka por besak baro ka jing em jongi ruk ko kenrat. Na bakini baro kerteng Jesus Christ nong pen em jongi ni pan. Amen. Ngan khot menta ya imelari shisha. Bat ipi bari, ban yalam yangi haka jingrwai, tu nginyarwai lang bat ki. Jesu jam non bat babha, pecha ibarit kunga, isne banga yang aban wan shami ban yo wan shami ngatra try ba it yang awat kang ha kahima kun jong me atu ai bangan shong me ngada kwa kum me ban long ha jan jong me ai ngan shong me ba isnay bat paspon ban long kum tangan smohun tingan Iaroh junong do bat nan shakti amiru kum taka bertekan I ya uji sudangahi. U Blei chibun melari shisha bat pibari, U Blei unang kerku yepi, tu phin yai long kinong yalam, ya ka Ktien ka jong U Blei bat hakaban ruai bat ban syakri yau trai unong penem jongi. Menta ngan khot no ya ibet shabas iban pen sngow hangi na ka Ktien ka jong U Blei bat ban yalam ru haka jingduai. Hadian kata on sepen buut ru da ka special number daga jingrwai ka bakerpang ka ban ai dei Abigail sotun I lahun shisha krim bat I bet shibas Shwa bangan duwai ngan puyi naki jingrai ki sam ka lenang ka bakhnai pupai ka dekat ka baiwai hadu ka balai. Utau basang ka jaka bare jang ba klit tam unyo aine apa ka jingka jang ubadan bor para. Ngan ash pang utrai ulang ka jaka re janga pat ka kut janga. U Blei janga ha ubang asyanya na ba un pelat yame na ka syang khawya jang unang rembat na ka jingyap klam ka ba pensnio. Tingin duwai. Atrai ni wan ban aingo kamat ka jang me haba mila ai kamat ka bakot bakya. Tu ni aingo ru yame ba mila kurkhui ngi iwai pa iwai bat mila ai ru ka jingyat ka jing sumar haba ngi la don haba ngi don hakinu kinu ki jing lani ki jing pang ki jing bat kinu ki jen jaru mila kurkhui ngi na kitu ki eki pala ja khamtam hakani ka por jong ni u jingpang corona tu kurkhui ngi iwai pa iwai habangi me dan rengkat lang ban ni klam yo rong hapo ka yeng ka bakentang ka jong me tu kurkhui kitu ki bala yo ni u jingpang bakiru ki nyo ka jing kot ka bakham kloi tu ma bringi habangi la kom la bakla la ne pen mang ka mensim ka jong me ka keteng jisu ngadwai la kata amen.
Blei shibun ya pi Bet-shebas i Abigail bat i lahun shisha namar kajing shlur kajong pi ban yeng ban sakhi yo trai. To khnang khnang san ban num shep tieng ban shakri yo trai kat ba nang ya kisngi kajing jong pi. U Blei shibun na ka bynta ka jingpule jong pi na ka Ktien ka jong U Blei hak ba yalam ka jingduai ru bat rengkat ka jingrwai ru ka jong pi ka ba ai men sim shibun namar ka long ka bakit jingmut ka ba hikai yangi kumno bangin shanya ben hau trai. Ti shwa bangin ya chakmat Shaka weipat ka bynta ka ban yos ngau no ya ka jingkren na ka Ktien ka jong U Blei ngakwa ban ai ya pi ka wei ka memory verse ya ka blashim na ka shithi jong U Jacob ka lanong ka baneng kong ka dekot ka bahan riu tang ka to ka bynta ka ba ong kum nie Henry to un pan ha ka jinget klem da arta tien ru ngin ong biang ka shithi U Jacob ka lanong ka baneng kong ka dekot ka bahan riu Henry to un pan ha ka jinget klem da arta tien ru Teken hep barit ngakwa syabangan jingiathuhkhana ya pi ban batai ya pi ka ka badon ka kubor menta ka step ngakwa ba phin pet ya ini video balengkot. Stories of the Bible. Peter walks on water. This is Peter. Hey-o! Whoop! Peter was a fisherman who was called by Jesus. Hey! Peter saw the many miracles of Jesus, Whoa! and he heard all his teachings. Great crowds followed Jesus wherever he went. One day after Jesus had done a great miracle, he sent the disciples in a boat across the lake while he stayed and sent the people home. See ya! Hey, Jesus! After sending them home, Jesus went up into the hills by himself to pray. Meanwhile, the disciples were in trouble far away from land, for a strong wind had risen, and they were fighting heavy waves. About 3 o'clock in the morning, Jesus came toward them, walking on water. When the disciples saw him walking on the water, they were terrified. In their fear, they cried out, "It's a ghost!" Hold on there. But Jesus spoke to them at once. "Don't be afraid," he said. "Take courage. I am here." Then Peter called to him, "Lord, if it's really you, tell me to come to you walking on the water." So Jesus said, "Yes, come." So Peter went over the side of the boat Whoa! This is awesome! and walked on the water toward Jesus. But when he saw the strong wind and the waves, Whoa! he was terrified and began to sink. Jesus! Help me! "Save me, Lord!" he shouted. Jesus immediately reached out and grabbed him. Jesus said, "You have so little faith. Why did you doubt me?" When they climbed back into the boat, the wind stopped. Then the disciples worshipped him and said, "You really are the Son of God." Token hep ki berit menta pilayo bun sin ngiju ong ngiju yos ngau bau Jisu ule iki kamba shibun ki kamba ula ban yat halor ka but ngilayo hakadika video ba umdei tang u Jisu ba yat halor jong ka udon sa away bat uta udei usenran jong u Petros hood u Petros ru ula juyat halor ka Tingin ya pai she ka jing batai jong kane ka jingiathuhkhana. Ngiyo katu kat ni ka jinghikai na kane ka video. Ka baneng kong ka long ban khmit sha u Jisu. Ngiyo hang ni ba u Petros haba u yo yo Jisu
ba uyat hasla uru ula kwa bandon lem bat bat kat ba udang kemit bat bet slip ki kemat jong shau Jisu uru ula sedang ban yat halor kata ke klem jing shep tieng ya kata ke eryong ke bala be kerthem ha kata ke por ke baar ke jinghikai ke dei chapang ke jinget balai Petros ulala ban yat halor ke ke jubab ke long namar ba udon ke jinget ke baskem ha U Blei ya kanie ngila ban sakhiru ba ki baro ki long ki bala ha U Blei bat ki ru ki long ki bala ha uta ubanget ya kanie ngin shem na ka gospel jong Marcos kalenong ka ba khandai ka dekot ka ba pulai ka ba ongkum ni ki baro ki long ki bala ya uta ubanget Petros ringkat kata ka jingtrang jong bandon bat Jisu shim shep tieng ya kata ke eryong bat ya kata ka jingpalo kata ka bat uladon kata ka jinget ba uru unla ban yat halor ka hadu kata udon ke jinget ngidon kam bandon kum kata ka jinget ka ba Petros uladon ha katu ka khalipmat ka balai ka jinghikai ka bangi yo na ka tu ka jinghiathuhkhana ka long ka jing shania ha katu ka video pilayo ine ba Petros kat ba udang kemit lani pet slip yaki kemat shau Jisu uyat bet halor kata ka dan rei kensan haba uyo sngau ya kal ka ba be ula sedang ban paino syakita ki jingat pelung lani ki tait ski ong ha ka pareng ka badon ha kata ka duriau bat kumta haba ula pet syata ula sedang ban ngam bat ngam ha kata ka ka jingkeli ka long balai ba ula sedang ban ngam no ha kata ka kadai namar ba ula telot no ha kata ka jinget ka ba ula don ba ula na ru ya ka jing shania ha U Jisu marsen yo ya ki jing kilong kumjuh ru yangi haba ngiru ngi kendo ki jing ki babon ha ka jing ka jongi ngi do no ka jing shania ka jongi ha U Blei bat haba ngi do ka jing shania ngi telot no ha ka jinget ngan ai ko wi nuksa ya pi jule exams haba pilong school hon haki por ba pilong exams pilapan khreh ba shibanai kinthi pilapan khreh don ki ba pen khreh kat tu kat ne te yo bat ki la long confident ba hakata bakin sala ban le ba andre andala poi ski exam la shong ha pok examination hall la yo iki question papers la sedang ban pechwa na ba sedang ke jingkeli ka banengkong mat ka baar ter haba pechwa ka banengkong la i ani kani ka du ngamla ban le kani ang tangi do no ikata ka jing shania bangila dep kre ngila dep pen kre bhai la dia bat bangin sala ban le bha kalong kumta na kapor ha ka jing ka jongi na do ki khna ki baret hadu mangi ki belasan belarang baru haba wan kinu ngi kendo mau siang hangno ki don ki jing ki don ki lomba ki don ki rai dam ngi klet no bangi don U Blei hau bangi la ban shania klem da pen telot yela dia klem da pen kuslai yela dia klem da don kanu ke jing shep tieng ni telot no ha kata ke jinget han reken mau ngim dei ban long kumta ke jinghikai ke basau ko bangi yo ka long bangim dei ban artatien Hadian bau Petros ulas ngautu bau ulas sedang ban ngam jelop ukan mau biang ya Jisu uyo i biang ya upet sya bat kumta ula khot kerpat ya Jisu ban pelat ya
Hang ni kapen pau, bau Petros tang, bau ngej bat shanya. Hau Jisu, Henry penban shim don shu ke jing artetien. Namar hakaban nengkong ula artetien, takadaw habalawan gitu ki jing ula artetien no. Henry hakani kesien ke baar, shim artetien haba ula pet biang shau Jisu, ula tip padai tangu Jisu bala ban pelaj ya de shisha. Bat kumta ula kerpat yau Jisu da ke jingej, klem don shu ke jing artetien. Klem don kanu ke jing sngau thut, ke jing sngau penwit. Bat ula khot kerpat yau Jisu bat u Jisu, ula ya lam ya syakata kalieng bat don lem ki senran ki jong u. Bat kila kiu hakata kalieng, bat kumta anda kila poi hakalieng kata ka eryong kala sange bat kini baro kisenran jong u kila dem kila mani yo Jisu kila ong uni shisha ukhun jong U Blei. Bat kalong kumjuh yang ni habangi langeng bat habangi pan na U Blei nyim day ban artetien nyim judai ban pan ki da ka jing artetien ba yo nginum yo hooj ladangi pan bom day U Blei unum ai yang ni Henry habangi pan kat kum kamon ke jong u klem jing artetien nyin yo pediang ya ki jing kerku ki jong u. Ya kan ni ngan penken mau biang ya ka memory verse ka bangala ai mene na ka shithi ka benengkong jong u Jacob kala nong ka ba Henry ka bla ong kum no Henry to un pan ha ka jinget klem da artetien ruem. Ban kelum lang ya ki jinghikai baro bangila yo lang hakani sngi kabaneng kong kadai ban kmit show Jisu haki por baro ke jing jongi kabaar ni dai ban don ke jinget bas kem kabalai ni dai ban shanya hakabor ke jong U Blei kabalai kabasau ngim day ban artetien haka kerteng ke jong Jisu ki baro ki long ki bala bat shibon ki kamba unle haka jing ke jong ni namar balai namar ba ulong shisha ukhun jong U Blei. U Blei nakabenta ka burom jong u. Amen. Mentak la dei kapor bangan ai sa ka assignment ya pi. Ngadon tang iwi assignment ibaret ba bat ngakwa ya pi namar la bon ba ki khna mentang am juyo isu bakin yesna de ki kot ki ba na ki copy ki berem ki jong pi la ban shna tengan ai ya pi ni assignment bat kalong ba pin shna ini I paper boat POE ini ilong kum ni shapo apet kom to te ki bom nang ban shna ini paper boat pin sekali ya imei ipa jong pi kani kalong tang bangin walam biang ban revive biang ye kitu ki jipor jing long khana jong ni kum no ngi ju spend time hayeng bangin shna ki paper boats ni shna ki ball ni shna bon jat ki jing shna da ki kot ki bala rim te hadian ba phila dep shna ini paper boat pin sa tho ye katu ka memory verse hang ni hadian kata phila ban Iaroh phila ban decorate phila ban le kumno ru sate de ribbon nang ni te phila ban pendon kam ye ini paper boat kum bookmark jong pi haba pi puli ka bible dan ni pi puli storybook phila ban pendon kam ye I hadian ba phila dep le kata sapha ru hauni WhatsApp number jong ka balang bala ai hakani hinyo I hakani ka screen Nginya pet no menta yaki assignment ba phila dep le ki bala ai imis men hakata yo bala dep.
bangin penkut no ya kan ka program ngakwa ban penpau ya ka jing sngongo ya ki nong yishim bynta baro nadu ka sedang nadu ki pulis sedang bat duai ki ba ai special number ki ba ya lam jingrwai nangta nga ai kublei ru ya i pastor jongi i reverend W shla i bela ai met bat mensiam i bela kershan yangi ban penbit ban penbiang ya kan ka program bat ru ya i ring ya kan ka video i le ru ya ka editing to U Blei unang kerkhu ya phin nang la ban shakri ya utrai hakirukom ki beper leng ba ka sap ka ba uhi uladab ai ya shua ban penwai no tunginya sno ktilang ha ka wei ka jingwai ka ban yalam biang da imelari shisha bat ipibari hadian kan ka jingwai ngin sayo ya ka jingduai utrai rengkat ki jingkerku penwai Yan puji Yesu, yan malakas ni, yan tambaruhi, yan puji Yesu, yan lang tambaruji Yesu, yan hajing syagas ni, yan hajing dungkamin, yan malakas ni, yan tambaruhi. Yad hajing syagas ni, yad hajing dungkamin, yad lang tambad uji su. tunginya ong langi ka jingduai utrai ko kpa jongi ba beneng long bakhui ka kerteng jong me wan ka hima jong me long kamon jong me ha khandau kumba beneng tu ai hangi mentai ke jingbam jongi ba hala ka sngi tu map ru ikirengkang jongi kumbangi ru ngi map ikibele sniu yangi tu wat yalam yangi shagi jing penshoi ru and raise sumar yangi na ka besniu na ba jong me long ka hima ka bor bat ka burom ru hala kerta amen bat hakabawai no tu da ai ru ba ka jingai e ka jong Jesus Christ bo try ka jingit ba ka jong U Blei ringkat ka jing selok jong mensiam bakhoi kini lai hawai U Blei tu ai kini don long ringkat bat ngi ki ba shakri yame hakani ka balang hakibai bat ki balang bat hakibaro kinong mani bat ki ba shakri yame keleng satlak jong ka perthai nadu menta bat halakarta amen